Ngi la rung sha u snem 2023. Ngi duwai ba U Trai un da ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong phi baroh ha une u snem, naduh kaba sdang haduh kaba kut jong une u snem. Naduh u bnai Risaw jong u snem 2022, ha shuwa ban rung ïa ki ar tylli ki bnai kiba dang sah jong u snem 2022, katba ngi dang ïadon ha ka jingduwai ban pynkhreh ïa ki ar tylli ki bnai, ha ka dohnud ka jong nga ka don ka sur jong U Blei kaba kren shaphang u snem 2023. Ba kane ka sur ka jong U Blei ka dei na ka ktien ka jong U Blei, ka shithi kaba nyngkong ka jong u Apostol Paul sha ki bangeit kiba don ha ka balang Korinth, ka lynnong kaba 2, ki dkhot nyngkong haduh kaba 5. Ngin ïa pule kine ki dkhot. Ka khubor shaphang U Khrist ba la sahnarphna. Kumta ma nga ruh haba nga la wan ha phi, ko para bangeit, ngam shym la wan katba kum ka jingpynrah ka jingkren lane ka jingstad da kaba ïalap ha phi ïa ka jingphla U Blei. Namar nga la kut jingmut ban ym tip ei ei ruh hapdeng jong phi, hynrei tang U Jisu Khrist bad ïa u ruh ba la sahnarphna. Nga te nga la long lem bad phi ha ka jingtlot bad ka jingsheptieng bad ka jingkhynñiuh shibun eh. Te kata ka jingkren jong nga bad kata ka jingïalap jong nga kim shym la long da ki ktien khroh ka jingstad, hynrei da ka jingpyni U Mynsiem Bakhuid bad ka bor. Da ka jingpyni U Mynsiem bad ka bor, khnang ba ka jingngeit jong phi kan ym shong ha ka jingstad ki briew, hynrei ha ka bor ka jong U Blei. Haba U Blei u la kren na kine ki san tylli ki dkhot, shithi banyngkong Korinth lynnong ba 2, dkhot banyngkong haduh ba 5, nga la duwai sha U Trai ha ka jingdei ba u snem 2023 u snem uba kumno. Ka ktien ka jong U Blei na kine ki dkhot ka long ba u snem 2023 un dei u snem jong ka jingpyni bor. U snem jong ka jingpyni bor, ha kaba kan don ka jingpyni bor na ka bor ka jong ka jingdum, ka bor jong u Soitan, lyngba ki bor treikam ha kane ka pyrthei. Hynrei hapdeng jong kaba kum kata ka por kan don ruh ka jingpynpaw ka jong U Blei ïa ka bor ka jong u, ka jingpyni ka jong U Blei ïa la ka jong ka bor. U Apostol Paul u la poi ha ka nongbah Athens, kawei na ki nongbah don nam ha ka hima Greece ha kato ka por. U la ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei da ka jingstad, da ka jingpynah ka jong u. Ha ka nongbah Athens kam da don ka jingseisoh na ka jingïalap ka jong u Paul. Na Athens u wan poi sha ka nongbah Korinth, kawei na ki nongbah don nam, ka pdeng jong ka khaïi pateng ha kato ka por. U Paul u la wan poi ha kane ka jaka, sa pule Kam Apostol 18 lynnong. U la ïashem, ïakynduh ïa ki arngut shikhu rim kiba la shah beh noh na Rom namar ki dei ki Jiw ha u patsha Rom uba thymmai. Ba kane ka jingïakynduh jingeh jong ki arngut shikhu rim, Priscilla, Aquila, ka dei ka jingpynjah ka jong U Blei ban pynpoi ïa ki sha Korinth, ban pynkhreh, ban ïatreilang bad u Paul ha ka jingïalap gospel. U Paul haba u la ïoh kjat ha ka nongbah Korinth, u la kut jingmut ba un ym tip ei ei ruh shaphang ki nong Korinth. Hynrei haba u poi ha kane ka nongbah, ka jingangnud jong u, ka jingthrang jong u, ka thong jong u ka long ban ïalap ïa ka gospel kaba pura, ban ïalap ïa ka diengphna ka jong U Jisu Khrist. Bad u ong ba kata ka jingïalap jong nga kam long da ki ktien khroh ka jingstad, hynrei ka long ha kano ka rukom? ka long da ka jingpyni U Mynsiem bad ka bor, in demonstration of the Holy Spirit and power. U Paul u la ïalap ha Korinth hapdeng ka jingpynpep, ka jingkhanglad, ka jingshah pynshitom. U Blei u la kren ba um dei ban kyrïah na Korinth. Namar u ong nga don bun briew ha kane ka nongbah. Shisnem tam u Paul u la shakri ha kane ka nongbah. Ha ka jingpyni, ha ka jingpynpaw U Mynsiem Bakhuid bad ka bor, in demonstration of the Holy Spirit and power. Ha kane ka sngi kaba khatduh ha u snem 2023, kan don ka jingpyni bor ka jong u Soitan lyngba ki rukom treikam ka jong ka pyrthei. Hynrei para bangeit ki shakri jong U Trai, kan don ruh ka jingpynpaw ka jong U Blei ïa la ka jong ka bor, in demonstration of the Holy Spirit, ha ka jingpynpaw U Mynsiem Bakhuid bad ka bor. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un trei ha u snem 2023. Te ngin ïa peit shuh shuh shaba ngin wan biang sha kane ka jingtrei ka jong U Blei, ka jingpyni bor ka jong U Blei ha ka pyrthei lyngba jong ki briew ka jong U Blei, lyngba jong ka balang ka met treikam jong U Khrist. Te ngin ïa peit shuh shuh ïa ki mat jingjia, ïa ka jinglong jingman jong ka pyrthei salonsar u snem 2023. Ngin nang ïohi ïa ka jingdum kaban tap ïa ka pyrthei, ka jingdum tliw tliw ïa ka jaitbynriew. Kumba la ïathuhlypa da u Isaïah lynnong ba 60. Ha khmih, ka jingdum kan tap ïa ka pyrthei, ka jingdum tliw tliw ïa ka jaitbynriew. Ngin nang ïohi ka jingdum kaban tap ïa ka pyrthei, ka jingdum tliw tliw ïa ka jaitbynriew. Kaba ar, ngin nang ïohi une u snem ïa ka jingma ka jingmynsaw. U snem uba don shibun ka jingma ka jingmynsaw, u snem uba long dangerous. Ym tang u snem uba don ka darkness, kan don u snem uba dap da ka jingmynsaw, long dangerous year. Ym tang kata, ngin ïohi ka jingsheptieng, ka jingphuh ñiangkhriat, ka jingkhih met. U snem uba long fearful, dreadful. Ka jingsheptieng namar ka jingdum ha ka pyrthei, namar ka jingmynsaw, namar ka jingjia kiba bun ha ka pyrthei. Ngin nang ïohi sa kawei kaba saw, u snem jong ka jingpynjot, lots of destruction. Ka jingpynjot da kiba bun rukom ka jingpynjot ngin nang ïohi ha u snem 2023. Ngin ïohi ruh shibun ka jingnoh mynsiem, distress among the nations. Ka jingnoh mynsiem, ka jingjynjar, ka jingkhuslai, ka jingnoh mynsiem, depression ha ka pyrthei. Kumba ngi la ïohi naduh ba sdang jong ki sngi kiba khatduh, ngin nang ïohi shuh shuh ïa ka jingshukor bad ka jingshah shukor. Lots of deception. Ka dak kaba khmat eh, haba la kylli da ki synran sha ki dak ki sngi ba khatduh, U Jisu u ong, to sumar ba uno uno un ym shukor ïa phi. Ka jingshukor bad ka jingshah shukor. Ki jingshukor bad ki jingshah shukor kin jyllei katnang jan jong ki sngi kiba kut. Ngi la ïohi ka darkness, ka jingdum. Ngi la ïohi dangerous, ka jingmynsaw. Kaba ngi la ïohi ki snem ki lyngngoh, ngin nang ïohi une u snem. Une u snem u long dangerous na ha kiba bun ki liang. Une u snem u long dreadful, fearful, sheptieng. Shibun kiei kiei. Une u snem shibun jong ka jingpynjot, destruction. Ka jingkhuslai, ka jingnoh mynsiem pdeng ka jaitbynriew, distress among the nations. Nangta ka jingshukor bad ka jingshah shukor kaba wan na u kpa jong ka lamler. Hynrei hapdeng jong kine ki hynriew tylli ki D, darkness, dangerous, dreadful, destruction, distress, deception, u don sa kawei u D, demonstration. Ka jingpynpaw ka jong U Blei ïa ka bor. Ka jingpynpaw ka jong U Blei ïa ka bor ka jong u. U Blei jong ngi u shong ha ka khet. U dei U Trai ka bneng, u dei U Trai ka khyndew. U snem 2023 un dei u snem jong ka jingpyni, ka jingpynpaw ïa ka bor ka jong U Blei. Hapdeng ka jingpyni bor ka jong u Soitan, hapdeng ka jingtrei jong u Soitan bad ka kynhun treikam jong u, ka bor treikam jong u, na u syiem jong ka jingdum kaban nang ïalam ïa ka pyrthei da ki jaitbynriew, kaba nang pyntyllun, ba nang ñiah, ba nang ïalam ïa ki na ka jingdum sha ka jingdum, na ka jingdum sha ka jingmynsaw, na ka jingmynsaw sha ka jingsheptieng, na ka jingsheptieng sha ka jingpynjot, na ka jingpynjot sha ka jingkhuslai, ka jingnoh mynsiem, nangta sha ka jingshukor bad ka jingïaishah shukor. Hapdeng jong kane ka pyrthei kaba dap da kine ki hynriew tylli ki D, u don sa u D ba hynñiew, ka demonstration, ka jingpynpaw ïa ka bor ka jong U Blei. U Paul, haba u poi ïalap ha ka nongbah Korinth, u ong, nga la kut jingmut ban ym tip ei ei hapdeng jong phi. Nga la kut jingmut ban ym tip ei ei hapdeng jong phi, hynrei tang ïa U Khrist bad ïa u ruh ba la sahnarphna. Bad kata ka jingïalap ka jong nga kam long da ki ktien pnah ka jingstad, da ka jingkhroh, ka jingkjor, ka jingpynbieit. Da kine ba kitai em, ngam shym wan da ki ktien khroh ka jingstad. Ngam shym wan ban shu pynbieit ïa phi. Ngam shym wan ban shu riam pah ïa phi da ki ktien pnah jong nga, da ka shu pynbieit ïa kane katai. Em, nga wan ha ka jingpyni ka jong U Mynsiem Bakhuid bad ka bor. In demonstration of the Holy Spirit and power. U Blei lyngba ka balang ka met treikam jong u, u kwah ban pynpaw ïa la ka jong ka bor ha kane ka sngi kaba khatduh. Ka bor ka dei ka jong U Trai. Ka bor ka dei ka jong U Blei. U Blei um i paw Abram, u ong, nga dei u El Shaddai, Almighty God, All Sufficient God. Abram, ale ïaid bad nga, bad men long janai. Ka ktien long janai bad men long rangbah. Ïaid bad nga, u El Shaddai, men long rangbah. Ïaid bad U Trai ha une u snem. Ïaid bad u El Shaddai, Almighty God. Ïaid bad u El Shaddai u snem 2023. All Sufficient God. U Blei ba don bor halor baroh. U don u Mynsiem jong U Blei ba trei ka pyrthei. U Trai Jisu u ong, phin ïoh pdiang ïa ka bor ynda la wan u Mynsiem Bakhuid ha phi. Phi long ki nongphla ïa nga, Jerusalem, Judea, Samaria, bad shaduh kiba kut jong ka pyrthei. Lai u Mynsiem Bakhuid ban pynkup bor ïa ki bangeit, ïa ki shakri jong U Trai, ïa ki briew jong U Blei, ïa ka balang jong U Trai. Lai ka bor Mynsiem Bakhuid ban pynkup bor ïa nga bad ïa phi. Phin ïoh pdiang ïa ka bor. Ka kyntien bor, ka kyntien Greek dunamis, sa ïoh ka kyntien dynamite, ka bor pynpthei. U Blei u kwah ban demonstrate ïa ka bor jong u, ban pynpaw ïa ka bor jong u lyngba jong phi bad jong nga. Ka don ka bor jong U Trai ha kata ka jaka. Ka don ka bor jong U Blei ha kata ka jaka. Ha ka shingim ka jong phi, pdiang ïa ka bor ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid. Haleluia, ko Pa. Nga dap da ka jingainguh ïa me ko Trai ba ngi la rung sha u snem 2023, u snem jong ka jingpyni bor, u snem jong ka jingpynpaw ïa ka bor ka jong me ko Trai. Hapdeng ko Trai jong ka jingtrei jong u Soitan, u syiem ka jingdum, u syiem ka suiñ ha ka pyrthei, lyngba kita ki bor treikam jong ka bor jingdum ha ka pyrthei. Ngi ainguh ïa me ko Trai ba me U Blei, me trei ka pyrthei, me trei ka jingtrei kaba thymmai kaba maïan Blei ka jong me. Ha u snem 2023, pynpaw la ka jong ka bor ko Trai. Phin tip ba me dei U Blei ba don bor ba khraw bor. El Shaddai, Almighty God, all sufficient God. Blei ba don bor halor baroh. Ngi kwah ban ïaid bad me. Ha une u snem 2023 ngin ïaid bad me. Ngin ïohi ka jingpynpaw ka jong me ka bor. Ha ka jingpynpaw jong U Mynsiem Bakhuid bad ka bor. Ban pyntip ba me dei U Blei ba pynim, U Blei ba pynkhiah, U Blei ba pyllait, U Blei ba thaw thymmai, U Blei ba pynkylla dur. A Blei jong pynkylla dur da ka bor jong me ko Trai. Ïa kiba bun ki mynsiem, kiba khatduh, ki rympei ïing ki shnong, ka nongbah ka jylla, ka ri India, ka pyrthei baroh kawei. Trai ko Mynsiem Bakhuid jong U Blei. A Blei jong katba ngi nang ïaid ha une u snem 2023. Hapdeng shibun ki jingjia, ko Trai Jisu, hapdeng shibun kiei kiei ko Trai. Hapdeng jong ka jingdum, hapdeng jong ka jingmynsaw, hapdeng ka jingsheptieng, ko Trai, hapdeng ko Trai ka jingpynjot, hapdeng ka jingnoh mynsiem, ka jingkhuslai mynsiem ki jaitbynriew, hapdeng ka jingshukor bad ka jingshah shukor ko Trai. Ngin ïohi ka jingpynpaw ka bor ka jong me ko Trai. Ha une u snem 2023, pyntip ba me dei U Blei ba don bor ba khraw bor. A Blei jong nga ha ka kyrteng U Trai Jisu Khrist. Trei ïa ka nongbah Shillong ko Trai, ka nongbah shongpdeng jong ka jaitbynriew jong ngi. Pynim pyllait pynkhiah ko Trai. A Blei jong nga, pynpulom ïa ka plan treikam, ka jingsylla treikam jong ka jingdum. Hynrei pyndep ïa ka jingthmu ka jong me Pa. Ha ka kyrteng Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba sngap ïa kane ka khubor ïa ngin ïaid lang bad U Trai ha une u snem baroh i snem na ka burom jong U Blei. Amen.